Sasisin pat lembaran ke video ngakot ngawer ngapdeng sobhai pi kilong mi kilong pa ki kun samla siram berkentai hang ne po ke bri nyotrat ngadon ye ke benta ko ngakwa ban kren ngakwa ban pensngau sak ju ke por ngasnyau khie ye ke ne ke benta namal ka don ke jingma ke bakrau lengba ke ne ke kanan ke ba uni orang ba uyatu bat ka ne ke long sisa ke kubur ke sisa bat ngan ye tu bet bet ya ke jingjie abi dei bat uni orang ba ulai yo lok hakapur bu udang samla namar bo umbiang ke kam ke jam yo sakalok ke bom sotu kila yo kun arngut kata kalok ka ino ya kita ki arngut ki kun hau ni orang ba ka ino yang taki arngut ki kun hau ni orang ba kaya enjoy ye lade hakata ka jing ya lenti ke jing im ke jongka ka poi long kum ka wei ne ki thai dimet kapoi longkum ka wei na kita ke prostitute bla banong ka thei dakat ka bajat dakat bat hadin kat do kat nepor anda kala yo briu sadu wei anda la yo briu sadu wei pat yo kun biang armut nah utau briu hadin kata kini kisi para arngut ki basak bat ukpa menta don sa arngut ki para bat wei pat ukpa isak bat ka kemi hadin kia kenduk haka jaka pulih namar ba kia nom itu badish para namar ba ke jing bakla jong tau pa ka long ba ula sim ya ka jaj jong kita ki arngut spara ki ba mau hi uri sumar nadu dangret nadu ba ka kemi ka phet ki sim ka jaj jong u bat namar ndalai kenduk hapok college kita ki sipara ki ya pher ka jaj kawai de ke jat jong pa ka wei ke de ke jat jong ka kami bat habaki ya kendu namar pher ke jat bat nda pher ke jat ya kendu ki ibha bat nda ki lai ibha ki ya poye syong bat hang ta ken kami ke sangkaman nda la ya bakla kala dei sekapur ban ya itu itau arliang kur arliang kha namar ka dei ka riti ke dustur jongi ke jat riu khasi pa ngidon ya kata ka khan kur khan kha ngitip kur ngitip kha te hang ni ken ngisngo thu sai ba pan pen bakla ya ka riti ke dustur ka ba ulong shua uman shua ula suit ula syur ka don pat kawan ra ya ke jingman pat kami hap hei ru ban ong ba tang namar bakalok tang namar baka kmi gi kun ka kala kam kai kayat riu kai no kalit dimet no pan ong ba pensim no ya kajat uni orang ba babi menta pat ka jing babi jong uni orang ba kalong namar ba kami ke jing ya poi song sang song ma ka do ka snam ke jong u ki khun ki jong u menta bat usno thu ba ka jing poi ka song sang song ma kawan ra jing ma hadu kata ya ka im ka kwat ka khia jong kita ki khun ki jong u bat u babi menta bat upha ya kan ke kubur leng ba jonga bat uang ru kum ni ya rap lem ba ps ban per sotu ya kejat beriu ke jong ni i menta ba kejat beriu imat kala sedang baklah lenti ong ya ki pradok persnam wat num jit ya kejuk ke lenti ke ba uni orang ba ujit tang namar ba ya dakat tang namar ba ya dimet no kata kalok ke jong u usngau ba mau ukit kli ya kini kun udon ka hok ban yo ka jat jong kun jong u shau uang ba kata kalau ngapa pakla lata dei ka jat jong aru uang mentah ula babi kan le ayu kan kata ka jat kadong ka jingkit kli hanga ukpa kadi ka lengkor ka jonga ukpa ha kata ka jat kam doni ai ban le hanri ka jat ka dei ka identification jong kanu kur khnang ba kanum bakla jong kanu ka long jat long kur khnam kanum bakla namar tang la dengi la bakla ya kani ka ba long shua uman shua ula suit la shua kan wan ken ka sangkam bat kum ba uni orang ba ula babe menta ai ba kani ka kubur kan sapiang hang ne hapo ka rib pat ka jat beru nyau trap ka jongi bagi pradok prasnam ki jongi khamtam ki long kmi bat ki long pa kinom dei ban yelam bakla pat nom pen bakla ya ka lawe ki jing im jong ki kun ki ti ki jonga ki Sasisin na soban penkut kalong ba kam syong ni
pat kam syong nong rim lada ukpa uyat auria lane ka kmi kayat auria pan baklano ya ka lawe ka jing im jong ki khun ki ti kublai shibun blai sha jang